Dawni Dkhar arpulai snem kerta driver ula Iap Hashen katba Ericson Swer Handyman ula mynsaw haba Trok kit Niut na Assam Sha Meghalaya kylla surokbah Umsning ha tarik Naiwieng. Kadaw jong ini ke jingjia ke Nongpoh Dawni Dkhar ula pynher stet bat umla ban bat lakam shuh bat kini ke Trok kylla lyndang bat ba me ke jingim jong nongniah. Ki pulit na Umsning mari yo jingtip kila ay ke jingirap yo bala mynsaw kat ba yo bala yap la penkit ekamet jong Nongpoh Civil Hospital ban le ke postmortem. Ki pulit kidang tokit ya kini ke jingjia. Ini